Kumba kala Kular ka Meghalaya Public Service Commission MPSC ha ka janmiat pratarik nailar arjar pusau ha khamat ka khasi student union KSU ban plai pai ba ki marks Jong ki Ïakhun ye ka Meghalaya Civil Service MCS preliminary examination kumtaru kala urlong ka commission lengba ka jingtho ha ka janmiat khnai tarik nailar arjar pusau balasoi do chief controller of examination MPSC Shillong kala su lang ki roll number ki marks ki blayo ha ka sien penbej baningkong bat kumju hadian ka jing penbej ka baar kapodan aspa prap newsla kumman syukudo bakate ke jingkular ka janmit pratrik nailar arjar pusau kala urlong hadien ke jingwantur hakawat kaba da ka KSU bandawa na commission ban penbait renti ekor kompanya exam bat ban sei Madan ki max ka KSU kelawan sakhamat ka office commission harengkat ki plakat ban penrem juri ekor kom trekam harengkat ke jingkeno bakadon ka kambam sab kepala lam lenti jong ke jingthung kam pamkhoi haswa ka jingkran kala donru ka jingthang yu tungshop kum ka jingpen rem ye ka kuman ka commission Kriski balwan nakaliang juga seng gamlay bakot tambuswak wad nang hindi hindray kumno panpai ke MPSC NC kenduk ikibor sokar bat way pat tilat henti kumno pengin tenti kena pagjing terekam jong MPSC di belong coach suba yim kwa su bagani MPSC kumbakren damanur kipor manswaru kondong ba kadai jakat thepkam ya kita gudon jingidai bat ki license nem kadai ya thepkam nam ta jingidon yidai bat officer sarkar kadai jakat thepkam nam ta kita budon kaspa kapau ban thit ya takapus bagi kitab dengan soban ong ba lada gani kaying nen ka slam kadon pedang jing coach jing subang soban ong kawara pat jing kerman ya gitu bilongi yang longsem ikon samla bom samla itu no hendak gidon ka jing dan ya kerdan ke ba la biang pura jing pule jing ki gidon ka jibing ke banap hendak kimi nanti ba kani kaying penmi isya ya kita ki officer sarkar ibla ban ai jing syakri ya kejelah berkoi Habatin pej bahaki ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya